Kajingdan ki kinhun village organization ha kishnang baphe klay rap shikat day ep ha ki babun kilyang ya ki longkmi bat kum juru ki khun samla kan thai ban yeng hala ki jong ki kijan ha kalyang ban sengkam seng jam la jong da kajing kershan bat jingshim khia na katanat CNRD block lingba ka National Rural Livelihood Mission NRLM. Kesandur biang village organization na kasnong Mowbray Riboy District kabalapan mi bonjat ki jat marrap kuntup nadu kasriu ki jhur ki jam ki ashar somanken ki jan than hi bat ki wei kalapan long ka yo ya dia thiet ya ki marrap tan rai balatip kum ka natural farming producers kam SHG mela arjar pusau. Ketika yo petang si sengi lapan long ha ka ar penyo teri ukula lengkot arja ar pusau hamanan snong Mowbray ya kabala kershan lingba ka Meghalaya State Rural Livelihood Society jong ka CNRD block Bhoi Rembong. Lasaki ya kani kamela do MLA ko umsning u Dr. Celestine Lingdo kumukong san haringkat ka jingadon lang u MDC berim ka umroy upa Albinus Lingdo upa Shan lang Lingdo ubade u Chief Operating Officer MSRLS ki officer na ka Bhoi Rembong CNRD block lambat kiwe de. Ya baroki SHG jongi ya pi baro hakane kasni kana natural farming cutting rep and rai tangkas boom dandawai penne pensaya kasbo mariang telingin yeng ya tilang kajinggan lang jompi kai bensim yangi kajing rebla jandu ban pen kim yangi Lada ka self-help group ka ong ngini syet asyar lada piklet bantok kadok ke bapin syet asyar kat no kilo fitit umaslah kat no kilo fitit usenrai ka umpniang barok ki jingdon kam lada pim tho hadin bapidi tu asyar kat no vi onong pinom la ban ong balada ngim la ban ong ngi onong ni ngidu nong kamut ngiyai kun kimat la ngim don ka target ngim don ka thong dikata kadai ke bangakwa ban ya share bak pi hakane ka siteng sengi hang ne hamadan Mowbray ka sabangale ngasno tenat ban penken mau i kilong kemi kilong kpa to ngin cultivate ban kheng nginang te barok ngilalik school lara ngim don ke kelas ke bahe ru kelas 6 7 8 hadu matrik tu barok ngilayalai nginang ban tho ngin pendon kam ya kata ka jing start ke ban ngilayo baladang ibu jingkhen ngam arkatin kiying kisam ha kisnong ki thau ki jongi kin sakham ruspa namar balai kin nang ban adjust kat no ban pelut ti ai ba kane kasngi ngathrai kine ki pandal ki bapilashna ter barok saudong mo ki outlet ngakermen ba siteng sengi sibit ki pai ba kin sawan ban ya tit ban ya pet ya kine ki mar ki mata ki baki self help group kila yashna hala ki shnong ki jongpi tena kalian ka jonga nganom kwa ban keren jong mo ha kapela ka bi internet kadon ka dut siketli lada pithe anda kala adap pithe sithe kan sahoj semadan dei madai rama mo ti habangi keren ru kamat lekse kabun ke basnotonat tambah ka jing perkhat ba ka jing mut ka jing la jongi ban pelik jing mut kam slem palat ya ka saubusan minit tinggi ladon ka meeting ke bajrong mana duk menemo te ngam kwa ban keren jrong nga keren tang iwe imat na duk mata kasngi bu record ya ka jinglut jongpi haying hasam bu record ka jinglut jongpi hapo ki self help group ki jongpi bat pin salap ban ong dalade yalade ngi lala ban safe lane ngi lala ban pelang judon ubriu beruspa ak perti ubriu beruspa dai tam ubanang ban kunai kile-kile no inoro ki beruspa aslong mo
Karena mahapok rilum kasih jentia jongi tinggi ong ba amo ba shro mo. Kila bam kuai akmat. Hadu aru blay. Kitu kisdang nagabarit. Ki kunai bat kapateng jongki mentaki im haka jingsuk. Te manga ban mapiru ngikwa ba kikun kikti ki jongi ki babut hadin jongi kinyo ka jingsuk. Leng ba ka jingkunai bat ka jingpen blin ke bamangi ngi hikai naduk mentah. Di ai makane ka VO hang ni kanang kiwirat apok ka jingilam jo ikong sengkli. Ipa jongaro di sengkli mo. Te jing bangim ji yarung yami tem natip ha ten rel adai man ong bakha. Di sasi simpat ngakwa ban pensngo yepi ba ima Vincent pala ikit bok kit riang yepi ila ong ru yang ban sneng lem yepi ban tresiton mo habalik puleru tang ubo pule sitom ukiu sekmat habalik bisnes ru tang ubalik sitom ukiu ke bisnes ubarep ru tang ubalik sitom ukiu hakarep kariang. Hakine kisngi bon na kinorep jongi ngita ngakeli. Pile ayu. Man kasngi. Nga surat malu malah doktor. Nga ngasih ong iki. Wat jurep malu malah. Mo? Haba rep janai. Dahap ay tujur. Ladapi ong malu malah tu sayap style lut barok tu batung. Hangno mengidon ngin tresitom. Kulai si hajarmu. Thank you.